Bamjem ki tim lokal na Meghalaya iaka Mumbay FC daka batep kput bet iaka kaslong na jong ka job san lanot iaka Mumbay FC kalang sning ka job san lanot kat ba ka Nongkseh pat ka job kput iaka Mumbay FC hadu nyew lanot kul daka ba hardi hakane ka jingil ka ula ban kharwit argol marway bat argol na udawan chwa chalam te hoj perlok habangi phai hakane ka jingil ka hapedeng ka Nongkseh persyai ka Mumbay FC ka Nongkseh amtang baka job iaka ne ka jingil ka Henry kala Thaw history Syndon namar baka ne ka jingjop ka banangkong ka jongka ha ka Durand kawan hakurkom ka ba itanan da ka bakilala aban bat ha ka clean sheet klem da shot tip goal ha ka Mumbay bat kumjuru da ka bakilala aban yel kai khamha ban ya ka Mumbay FC bat baha ka ne ka jinshim banta ka banangkong ka jongki ha ka Durand kilala aban job ya ka wei ka jingil kai ka wei ki khai bat ka wei sharem hoj ha ka ne ka jingjop jongki dah nyolanat kol ya ka Mumbay FC ya kita ki gulala aban tep da hardi artli ukit boklang ka wei Chester Paul ka wei bat artli na udawan chwa chalam ka wei pat Ushin Stevenson Andre wat hadin gane ka jingjop kput jong ka Nongkseh ya ka Mumbay ban qualify siya ka quarter final kam idan latshu wat lada jia baka silong la jong kan job ya ka lang sning ru namar haki wei pat ki group baper kidang don ki tim ki bakham klan bor bat ba ki badang don ka chance bani kini ya ka race jong ka top 2 namar tang arteli enjit na ki top 2 ban qualify siya ka quarter bat henru telipat ki group winner kublai shibon wanam kulit ban subscribe like but press your bell icon nakabenta ki update mai